Ka West Khasi Hills, dari ke distrik, kabakan ribha ki jaka ki ba itenat, rengkat ki kerteng ki badon jimut, henrei, ki dan pat ki jaka, baki briu, jong ke tourism, kimpoi perkat bani yu kejat, ban yu i, ya ke jing itenat berkejing pela jong ki jaka. Kawai na kini ki jaka ba itenat, kadon hakawa arwiang, syapang sepngi na kasinong nong jendiang, kabadon harut kasrok ba National Highway, Shillong Tura, kabajengai kumba kat pra kilometer na nongstony. Hakte ke jaka don uwei umau ubahek bha bat ubalong tliu na pedang kum ki hiu pach na surok bat hatru jokate ke tliu la sakut uwei pat umau badia utei umau lakot umau setlun kate ke tliu ka dong ka ba itenat bha bat ka jingjrong kalong kumba khat ar ne khasan put ka jingyar pat kalong kumba henru put kham shatbian jongkate ka tdu bu utei umau uset ya ke tliu don sakui pat ka tliu ka ba pelun ha ka mosiang kaba ki jukhot ka thlong blei ka jingjliu jongkate ka thlong blei kalong kumba san hadu henru phut kham shaneng ye kate ka jaka hidang ki riat ba riat san ki ba kanjang ba habaro arliang kawa deha marsteng jongkate ka riat ba uksik tanjang ulalit pensyong ye ukapten jongki spai asam akapor ba ki wansyong ha kasnong mauli ba menchwa akapor ba uba hopping stone lengdo udang long UMLA jong ka nongstony katkum kajinya tu jong peruteman jong kate kathain long bahadin ba uti kapten ulajak rengai disipai kila liwat keleng-keleng dari kimlap setia entah kila likwat ikinong song ban liwat lem yu long ru bahadin citayo kila ui ba udan hasikang jong kate gariat ba apdeng kaji bom tibru kumta kila pom da ki jermi bat kila te akiding ki bahe bat hiar na kite jermi syadu marchiteng riat barakno yu uti kapten Dehadin kane bekispai asam. Kila lik paino namar kiseping yo jiabiang sai kuipat. Longru bahadu kini kisi. Kino ki balik kuai milik kai syaktik jaka. Kindai manra kino ki jindi penbuat. Baraba ki poi haktik jaka. Kindai bania kerkait mehala. Daki kien sama akor namar. Kada kilek kunta kingat ke jindi sistem bakala. Bat kila berkilang wir hadu berkindaya bro.